Naga Jingmih ki jing sniu ki ba penher serngeu ye ki pajba ka jela. Halor ka jingdon jong ki Nongpoh bit Khynnah. Daga baterwa jingbam, bat Rbyf, bat but sa jing lap ye ki Jingjia ki basngsi. Ki ba kentup nadu ki Jingjia ki badang shen, bat ki Jingjia ki bala debja la katto ka nepor. Ki bala kalalong ki jinge keren ki ba haman lagi jeka ba ka jela Meghalaya kam singan shu. Daga jingdon jong ki briu ki badon ki jingmut ki basniu, bat ki basilur banle ye ki kam ki ba khla. Ki ba om juda kam yo sngau hai ki snem ki ba kam manchwa. Bat la bandong bagane ka Pynsyier ye ki kimi ki kpa jong ki Khynnah Skul haba ki Leit Skul ni lada kamdei ka por ka Leit Skul ru kala ban wanjia ha kano kano por shushu ki pajba ha jing perkhat briu kimdon ke jing khimilanti na ei ban yo ye ki lat jingerap ni ki lat jingeda ban te lakam ya ki bakum kini ki Jingjia hendra ki pajba nong shonong ga jela ki phai khmat bahasa ka sarkar ayu bakan le ban te lakam ye ki bakum kini ki kam sneu halor kini ki buanjia na kapor sa kapor bat kabalong kum ke jingkentu shiborok ki Skul ban perking bha ye ki Khynnah Skul ha ka rong Skul bat ka mi Skul ka ba om la laj na ka jinge kendu bat ki briu ki ba om la ban ithu ki khot jong seng Rbyf Nongpoh circle ha ka jinglam jong president uba Rbyf nongsi ha ka jingdon lang jong public safety secretary ka seng na Nongpoh circle usam la peace maker makri lembat ki ki khot mendaga sngi ki Leit ban ye kendu ye ki bor Pynsyier Skul ka auxilium higher secondary school ban pensngau bat kentu ye ki bor Pynsyier Skul ban petngor ya ka saudong sakun jong Skul namar ga di ka Skul ka badan harut ka srokba ka ba omla ban ithu ki ba kumno ki briu ki ba ya janti ka jingle kendu jong ki khot ka Rbyf ya ki bor Pynsyier Skul ka auxilium higher secondary school ka longru kum ka khubor se ki wei pat ki Skul lengba ka jingpan bana lengba ga ka khubor bakin long ki ba petngor ye ki Khynnah Skul jong ki hagi juga por kita ki nongilam ke seng Rbyf kila lejru bani kendu ya ki officer polit ke Nongpoh police station ban kentu banalor ke jing tre sistem ke bakila tre baro sikata bakin nang pen bha shu namar ke jingdon kam ban petngor bha ya ka yat ke yeng jonggi kali namar ke jing shong ir ki pat ba ka thain na ki Jingjia ki baja hakkel leng ke jelah Pidon kam nong shondur ne nong ringdur hakijing kawai jongpi ne kijing kendu sa kan mau jongpi phun shengi ngin pele mangi katkum kajing kwa jongpi kador gababit la kadai mensi ne menmin pranyo lai ariwei sau iwei Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi phun shengi ni ai wai shapi Pranyo laiwei, kendai hendru iwei, arnyo lai.